State President jongka National People Youth Front NPYF uba kitbor lang nongrem ha kamit jongka santarik urempang arjar arpusau ha ka jengkren bikla pathai khubor mau kerwat ulat her ye unong aiktin jongka seng VPP ha ka bayade ba ka jengkren klem da tip ye ka nongrim ka bayade ba ka san perthai ka ba ula kentho ru wat ye ka kam shimet ka jong u kum unong yelam jongki samla na ka National People Youth Front. Hakabaya bekajing kentok bam sap yo ba kit bor lang nongrem bo udon lang hakaliang jong ke sorkar ulapen pai ketin da ka boong hatu barok ki bedon hakaliang jong ke sorkar ki bam sap mo bat na duk menu kata ka VPP ka don ya kata ka jing pen shisha ba kata ka sorkar ka bam sap lani kata ka VPP ka la mo ban long no kum kata ka nong bishar ya ka bam sap jong no re jong no shushu na kaliang ka jong u ula kentui ki pat ba bekin de husier na ki bakum kini ki nongelam ki bamdon ye ka donwot bat mensim jong ka jingsngo sen ye ki para briu ka badairu ka khubor na uba ket borlang nongrem ban a shu nong aiktin jong VPP bat ka jing keno bamsap yang ada utei unong aiktin jong VPP nga jukwa unong tangkat nei uang yang na ba nga bamsap namar banga yeng hakaliang jong ka sorkar tenga kwa ban bo ka jing kali hato babar kita kibadon hakaliang jong sorkar kita iba bamsap bat nadu menu ba kata ka VPP kala don ya kata ka jing pensisya ba kata ka sorkar ka bamsap lani ka VPP kala mo ya ka banlong no kum kanong bisya ya ka bamsap jong no kentop ya nga lada ka VPP kala ban ay ka judgment tang da ka ba perta hasurat ya ka bamsap jong no ngaslo ba amdon kamsyo te ya ka high court lani ka supreme court ban sim ya ka jing bisya lada ban supak bisya ba VPP to lada kilala ban surai himaki ya ka bamsap jong no ngadok ngakwa ban ong tangkat ta halo jong ni ko jong nga ngaso kum ni ba ngi sgodon bok ba unu pra u job tang songot ke ble handai da dei ba jen dala job khambon gine ngamtep kai ke banjai pa ba namar kine kila kren shai ba kim don jing is nei pa ba kata kadai ka ba nga snow kat kum kani ka statement ba utei unong aiktin nyo ko VPP uong tinata ka daw kerpat ikpaj ba nginusiar na ki bakum kini kinong ilam ki bomdon ya taka donut bat kamensim ban sosen ya ki para brio tikata ka masih ke banga ngakwa manay ha ka por kawai pati halor ka jingken no jong utei u nongelam nalan unong aiktin jong ka VPP banga yalam ya ka jimut jong berkat jong ipaj ba lan diman penjabo ya ka jimut jong berkat jong ipaj ba tangkum kita kinong rabol na ka ying jong ki MLA lane nga penhiari ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong lais ne ngadon ban ongkum ni ba imat une unong aiktin jong VPP 4 Jule isne ya ki paj ba badog basuk menu na kata-kata nga imat ba suthu ya ka dor jong ka jingle isne ya ki para breu non kanu no ka jingle ka kham khrau ban ya ka jingle isne ya upara badok basuk kata ka banga kwa ban ong hang ne por pi ka banga i thamla teng ya kini breu ka long ba ladara bol ki paj ba lani lada pan isne ki paj ba ki ong ba kalong ka pa penjabo Henry yala depat ngingi i tengkren haki meeting baki ki penlong. Ndai baki ki pen up ka bol. Da ka prak sendon ki pena. Kata ka dei ka banga ngayu i. Te hatu ya ka jing pen up prak ki khem baka dei ka bakoi. Henry ka jing lai pan isne jong peba hatu ka dei ka pacapo. Kata ka dei ka banga baru ngapa ban bu jeng kelilang. Ya kini ki nong yelam khamtam yutei nong aktin jong ka VPP. Ubala balia nakamta bansu kenok yanga bangadei uwei na kita ki nong bamsap kata kadai ka masih ka bakam ka bangaso ba ngadon kam nakaliang jungaru ba ngan haban ya dai la di nakamta kini kijing kendok ki bomsem don kanorim hai ka ban yesai ya kadika kentin ka ba u kentho yanga personally
uong ba ubreu ubadi lagari ujudi syai kali ukenok mendiri yang tang nakataw bangadon hak NPP umut ba ngalade umenderi kata imat kadi kajing perkat lengkot kajong ni ubreu kena kata kadaw ngamot manong ba ngandiri kumno mangamar way ya kari India kabadon nung song kumba shispa anu folklore ngalase bandi bat hangno ka sarkar India kalalij ay subo ko mangiling-ilong ngidon ka border dekat ka Bangladesh ladon sa bakalij ay CNC ne ya kata kajaka dungi ka kari sa po ki pat kiri lani sa Bangladesh pa kiwi we kata ka suka no ti India kren ta ka diri ni ki jaj beru kasi wat ya kajaka ka bangathit nga pada thit himanga nga thit lang berkelok jonga lada nga kuadi marwe kam jing menjur kalok ro bun ngam la asyo ya kaban ya ban sudi marwe kunto te ban umban dilele ka ta kari te salendep jo jing perkhat ngam tip kai ka jing penlong ini gibreu bakin confused bakin nervous adu kate kene tang itu jing keren jonga ka arah tu mi wong hayangah na banga balias yang sedih tinga ngade unong yalam jo koi ka political party hato ngaru ngam don hak ban yada ya laga jong ka party lada balia WPP kamut kapiang lada balia samangi khendiat kan soi lukam long te na kaleng jonga ya kan eru nganong bai nga kum unong yalam jong ka National People's Party jong ya katnat jong samla nganom song klik ti la kada de yang ya ka bangan haban reply khame eru ngan hable ya kata na kamta ka party ke jonga ngayang skam halon tangba kide bandon ya kan rem kawai pada uang hana ba ngaken tha hana ngaken tha ngaku abon ong ini urang ba ngaladon haka politik na du arjar lai bat na du arjar lai hadu menta kijing ken tha kijing ken tho ki balai project ngiyo ba man kasni ngam su phalasyo ikini ki berkhot ngaku abon ong yu ba nomor bangadang yu tang mentah hakini ki nru benai nyu benai te ti mat umpat juyo mat ya kan dikajiksa kenta haki we pat ki political party lani hano tenda takadaw imat usupla usulongo ba kisah kenta maki ong we rong ba ngan chu pan mau pi khendiat ong we rong ba ubala kham slam ka politics wong ba tang yu breu ubaklum hapok musari baro arso kenta wat kwan perjong ru umlare yo lat man kenta na yo breu ubatre yo breu uba lecture lengka serisai kijat skan ki bole project kijing sakan tha pada din mana sakmat kin don pe tinga mut ban ong ke yu uno ai kten jo WPP ba pidai ban sya ai kini pin hap ndai tangkat ne pin sanang mat kham jur su nang ne sakmat kan pa ka WPP kanang telon kata jing sakan tha nang expect ba phekin nang bon kata ngaku aban ai ya ka jing kum ka masjid nam ta joki no gilam jo ka WPP press release ka bawla pelat ulaong yang ngaba nga ya syaliang ya ki garo kata ka di ka jing ong ka jung u panang kongek tinakal yang jonga ngan ong syai ha ka ni por wat ladang adon ha ka party ka National People's Party Henry kumu breuhi ngamdon kanu ka jing syaliang ya kanu ka jaj benriu hapo jong ka jela kum unong yalam samla barbor ka ka banga perkhat ya khmat kalong ba ngindon kata kamen sem ban yalong shipara ban yalong ka wei kum ki nong song snong hapo jong ka jela miklia la kalong ki samla kirang ba bat ya barohi ki nong song snong kata ka di ka banga kwa ban ai ya ka ba ya ka jing syai kana por kabar pada wong hana ba nga hun ba kisamla garo kinyo khambun na kata ka bha jong ka reservation policy ngan ong uda ka ba syai bat baki pajba ro kin syai kum usamla jong ka jaj birokrasi lani kum ubre ngine kren bai balata katon kanu ka jing sam manu bum kwa ban kham yo bon yalate tehan rei
kumba utehi uno ilam uong bakani ka reservation policy kadai ka ba lastang nadu san posnem nadu badang long nadu badang yo ya kejelahu khat kanai spanyo puar tena taka dau ka ika banga ngakwa banong ni kamlong ka basuk ya kaban suya me surok ya kaban pensyong shet ya ki kun samla kata kadika ka ika banga ngakwa ban ong nagamta utei unong yalam ti hangni ro ngan ong dag basyai la taka don ka lat kalenti lele te ngakwa ban ong badayo lut no mangiru katakan bahabalat ke tan rela da kam don kalat te ngin hapiai da kalenti jong ka an pada kalenti ka ba ka badai te te kata ka dei ka wei ka banga shukwa banong te sakawai pa di uang yang hana ba ka high court order ha ka ba mi house nam arajar arpoar ka ba om ba dei ban pentri kam ya ka reservation policy lengba ka rustar system te nakaliang jong ka WPP hangne ko ang bangingi dawa bom dei ban pentri kam la ban phaidin ha ba pentri kam ya ka rustar system tindak kalian jongi ngan ong hang ne na kalian jong ka NPYF hapo ka jingilam jonga ngi laya kendo yo chief minister ya ka sorkar bangirong idawa ya kajo idawa ya kane mdai bangili cha surok ngi leja kendo yo chief minister sa kamra trikam jongu ngi leja kendo yo deputy chief minister sa kamra trikam jongu bangi ong ba bomdei pan trikam lane ban phaidien ya kanika roster system Henry ban yag bet shakamat kata kata jing dawa jungi bat ndi tang mangi ka NPYF Henry ngayui kiseng bhalangi paper ki political ki paper ru ki dawa ka ju bat ka sarkar ka jungi kalasna halo de bata kata ka kawai ka banganga kwa ban pensai om tang utei gunong gelam jong ka WPP Henry ya ki pajba ya ki samla kam tame bangin ya syai halo jong kini Kiai.